Kohimen ko para bat pigi kinabayid baro how try Jesus Christ. Mindakas kabalang ka reke yakas burom jangga jinkala dur jangu Christ. Hindriyu tarik August. Kaya ka jinkar pang jangkane kas burom. Bale kabalang kabu yakane kas burom nagabinda jongi. Kadon ayu kabakerpang hakane kas burom jangga jinkala dur jongu jisu hawu lum kinjang kabangitip kerteng daka kerteng kalong ulum tabor bad habangala lejingo yaka jaka kuit ngarungalayo peit yawuni ulum kinjang lung tabor ulum ubakinjang shisha ngihaban kiu da artili ki kaliban poi shakane ka jaka bad hangdo kedonru yaki mane kabayitinat ha kabangiyo i yaka dur jongu jisu ngiyo i yaka dur jongu blay upa badu mensiem bakuit bad kalong shisha ka jaka bakinjai kalong ka jaka ba itinad kalong ka jaka shong blay bad ngis no im haba ngi ukijat ha utawulum ngi kwaban shong hangdo ngi kwaban shong duwai hangdo ngis no im haba ngi peit ya kataki mane ngis no shisha ublay udon ha kataka jaka ublay uyai don ha kataka jaka namar bun ki brio ki tur ki lay duwai jar ha ki mane ladangi peit na utawulum ngilaban yo i yakitem baro saudong jong utawulum tangi tem suda badhabangi wan hiaru kalong kajaka kaba shimpor banman itenad ba utawulum ujisu ulajid ya utawulum tabor ban penitu yalade syaki apostol dai naga takada pilas ngap naga jimpule baar nau naga shiti jongo Petrus nilayos ngau bad nginum kran ye syapanga kana puriskam henrengi kran syapanga jingjia basisha kabangilayo i dalaki jongi kemat kabangilayos ngau dalaki jongi skor ba uble ula penyetu yalade kaya kabakilayo i bau jisu ulong mesaya shisha kilayo i bau jisu ulong uble ba shisha kilayo snow yakata kasur kabapen shisha ba ujisu ulang ukun uble kajinkala dur jung ujisu hawulum tabor kalong ka jingpin shisha yaka perte ba ujisu ulong ukun uble kadon ka jimmendoi ban idia ujisu kadon ka jimmendoi ban mani ya ujisu kadon ka jimmendoi ban shakri ya ujisu kadon ka jimmendoi ban pelot yaka porjongi badu jisu kadon ka jimmendoi habangi wan mani ya ujisu namar ngi mane omde ya ubriu ngim jumane ya kino ki durbale jongane ka perte henre ngimane ya uble bashisha ubalatao ya ka beneng bat ka perte ngimane ya uble bashisha ubalatao ya nga badiapi ngim jumane ya kibriu balasna dakinar ne na kikendo na kano ka kinja tiar perte henre ngimane ya ubale baim ngimane ya ujisu ubalong ubale bashisha ubaim hapadeng jongi kane kalonga jimmut jonga jinkala dur jongu jisu hawulum tabor Baki apostol kilayoi, bat kilas tang ban batai, hoy, ngilas ngau im habang ilayo i yau Jisu hawulum,
Hadu kata ka por ngila perkat bau de u Jisu Nazareth u kunjongu mestri ding henren hadu kata ka por ngila yo iya kane ka jingaladur ka jingmut jembarka jongi kala ngimju perkat kumba perkat ki beriu ngimju peit yau Jisu kumba peit ki beriu ibam itu yau Jisu Henry Petrus wong ngikren happy menda hakaba yoma dia ka jingidu Jisu daka ba yoma dia ka burom jongu Jisu hapadeng jongi menda yakaba ngikren ngim kren ye ngim hikaye ye kaba kumba hikai ki beriu bampat yomadu Jisu kila ong ngi hikai nak jingya madia Jisu kadnongut na pedang jongi kom ki KHRISTAN ngi don jingya madia Jisu kadno na pedang jongi ngi mad pura ya Jisu ha ka jingem jongi kadnongut na pedang jongi ngi don ka jingit ka bas kem ha po jongi ba Jisu ulong uble ba shisha kadnongut na pedeng jongi ngi don ga jingshania tillania utrai mindangi shong hangni ngi duai ngi mane ya Jisu kadnongut na pedeng jongi ngi don ga jingit kabaskem hoid ngamane ya Jisu ulong uble bashisha habad habanga duai un snap isne yanga un pen paw ya kaburom halo jonga lese bon na pedeng jongi ngi shuwan mas ban pendap ya karukam omde na marba ngi don ga jingait ba Jisu ulong uble ba shisha Henry na marba ngi wan daka bor don ba pen bor yangi don ge ba pen slur lese yangi ban wan mas Henry duna ba ki briu ki ba yomad duna ba ki kinna ki ba yomad ya Jisu halaka donud halaka men siem haka jingim jongi baki ong ngalait ban mane ya ublay jonga ngalay ban yakendu ya Jisu jonga ubalong ukun ublay ladangi don kata ka jingit ngin sakelalong kikun ki batemai habang mane ya utrai da kata ka jingit ka jingim jongi kan kala ka jinglong jongi kan kala ya kamen siem jongi kanang kuy shushu bangin nom ting yano nagadaka daw haken eka shiti u Petrus ulayang scam badula am minda ngimbabe ngimting ban yalap yepi yakabangila yomad ladapi ong yang irobat set yaka shindur nginom set yaka shindur niyoyi yakane haka KAM jungi apostol habawu Petrus ulay yalap hadin ka Pentecost ibri kila ang nado minda kasni pimde ben karene Siapang uni Jisu pimdeben keren ya ke kerteng jong Jisu Henry Wong ya ubang ngayomad ngan keren bay namar pi kiba klam yomad pi maham ya ngabangan set sundur Henry ngamla ban set ya ka sundur jonga namar ngalayomad ngalayimbadu ban minta ngayalap iapi ya uba ngalayomad habang idon kataka jingit nginom artatin nginom ting nginom kusulay nginom kinrandin dinagadaga daw ko himen ko para habaka balangala bo minda kasni nagabinda jongi yakane kasni burom jonga jingala dur Jisu kanekalong ka jingko jonga badi yapi barro bangindo penkalay niya ka jingit haw Jisu yusno naka kitab Daniel ka kitab Daniel ka karan syai kadar syapang ukunu belai uba wan hiar ha ka buram ha padeng gilla ula wan pen paw ya ka buram ha ka porayu ukunu belai ula wan ban pen paw ya ka buram ha ka por ki Hebrew ki Israel ki Nongju ki lasno shitam palat namar kila don hake jeng senshar jong nong Syria kari Syria kadang senshar yaki but kim shimla don imane kim shimla don ka jingi duble hadu kata hake jingim namar kila sa jingai kidon hapadenge jingshale bain bad kane ke jingjiya ka batai haka kitab Daniel kalong min
ar spasnem shua ka jingwan jongu jisu bad kidang yo jingermen pimde ban do jingermen wat lada minta pidang sa hakane ka jaka pidang sa jingai na ka yimane pidang sa jingai na ka rila jong pimde ban do jingermen habawan ka burom jongu bale habawan hiya rukun ubale hakane ka parte pensa yo biang ya ka dur ka dar ka ba ubale ula tao ya pinado bastang pensa kelalong kikun baken sai jong ubale lemba jong nongin kelalong kikun ke baken sai jong ubale lemba u Yesus Kris lemba ka jingid jong u Kris lemba ka jingmane jong ya u Yesus bashisha ngin sa penne ya ka dur ubale hapo jongiru te ke jingkalla dur jong u Yesus kalong ban hikayangi ban trang yakane ka dur bale haka jingim jongi jingkalla dur kamde ben sakut hakaba duai ne ruai but de on point mendakasi kade kasni burom jonga jingkalla dur Jesu henre kane kasni burom kade ben perlong yepi ki kinna kade ben perlong yepi ki samla kade ben perlong yepi ki longumi longupa ban trang ya ka dur Jesu hapo jombi ladang ngim trang ya ka dur Jesu haga jingim jongi MYNTOI balong KHRISTAN ka jingmut bat ka jingkot jongo bale balong KHRISTAN kalong bangin pinne ya ka dur jongo Jesu ladang isno minta ka dur Jesu kala khiarno nangi ngi ha ben traishi tombiang ban sna dur Jesu hapo jongi omde kumbasna sna iki briu omde kumbasna iki statue henre pidi ben pensna ya ka dur Jesu haka donu jambi mallaki kinna pidi bandon hapo jambi ya ka dur bapernai jongu Jesu pidi bandon hapo jambi ya ka dur bateng shine kumba ki apostol kilayo i hakama jongki ya ka jimpernai jong ka dur Jesu kilayo i Jesu la ulayang hapadeng jongki dakata kaburom jongo bale kumbangi yong Shekinah glory kaburom jongo bale kalawan pau hakama jongki hadu kata kapor ujisu layai rengkan batki kumubriu hadu kata kapor ujisu la keren haki kumubriu hadu kata kapor ujisu lele kambela kumubriu henre hawulum tabor ki apostol kilayo u Jesu omde uburium marwe henre ha u Jesu dangdonru ya ka jinglong uble but kata ka jinglong uble kala pau habar kata ka jinglong uble kala pau habar haba u Jesu ula keladur minta bon na preng jongi ngisakut lese ha ka jinglong buriu jongu Jesu lese ngimpat iyahai palat ya kata kaput kasang jong ka jinglong ubriu syaka jinglong uble jong Jesu ka jingkala dur Jesu ka hikayangi ban iyai syakamat ban yo mad ya Jesu ban yo ya Jesu ban yo snow ya Jesu ban yo snow ya uble uba pensawa ya kasur uni ulang ukun ba ide jonga ya uba ngasngo ba ladangim yusno yakane kasur kam don MYNTOI yaka jimmane jongi ladangim padon jinge bau Jesu long uble shisha kam MYNTOI yaka jingduai jongi lesengi duai haki mau ngi duai haki sia henre habangi soto ya ubangi mane ulong uble bashisha u Jesu ulong uble bashisha ulong ukun ubriyo bat ulaban penkala ya ka dur jongiru ngidon ke jinge ha ka met jongi ngidon ke jinge ha ka men siem jongi henre u Jesu ulaban penkala ya baro kini ki dur basini yu na po jongi kumnongin kelalong ki briyo basniyo dur habangi ngop ha ka pop habangi kongo ya ka pop manoba kongo ya ka pop kibrio kimbadon jingid ukris kibrio kimdon jingid jingting burom ukris kibrio kimdon jingtip syapang ukris
ki kalalong ki briu ki basiniu ki bangokongu ya kapop henre shisin bangi don jingiru Kris ngin sestang ben kiar na kapop ngiting ban lepop ngiting ban lepop namar ngi idiau Jisu kaya ka bangi deben yo haka jingim jongi kaya ka bangi deben duai minta kasni haka ne kasni buram janga jingkala dur jangur Jisu Kris Jisu ngangei thame bamelong ublay bashisha ngangei thame bamedon haka jingim jonga ngangei thame bamela wan ban penne yaka dur jome haka jingim jonga melawan ban penne yaka dur jome haka jingim yaka kelip mat ngisngo kata ka dur Jisu kalastang banja ngide ben yalesh tom bantur shajan yau Jisu bangindo penne yaka dur Jisu ngimpat pensna yaka dur Jisu lempa ka jingisne jongu lempa ka jingir jongu lempa ka bor jongu deina kata ka daw upau u Petrus ula ong ngilayo mat bad ngimla ban set yaka shindur jongi ban kransha pang jongu namar tang hawu ngidon ka dur temai tang hawu ngidon ka jingim batimai tang hawu ngidon ka jingchop tang hawu ngidon ka jinglai lui ai ba kane ka jingkala dur jongu Jisu kanang yarap yapi kikina kanang yarap yapi ya kikun samla bad kilong kami long pa lemba kane ka Eucharist bakuin kaprip ela ka kamajambi duai da ka jingay Jisu ngi id yame ngi thame bamelong uble bashisha ngi bamedon hangne minda hapadeng chongi ngi bamedang peit yangi ngi bamedang yo I yangi ngi bamekloi ban kata yaka jingim jongi pen kala dur yangi pen timai yangi tau temai yangi daka jingit ka jame en yaro yau trai Jisu Kris